Hagani ka por ka bamenta nga kwa ban wanra ya gani ka chika ya pedeng jong ilang namar ba kani ka ktin ka jong bleng asngo ko bangayo jingker ku ilade tading ta nga kwa ban ya samlang bat pi ya gani ka por ka bamenta but nga kwa ban ya thu ya pi ya ka secret lane ka ek ka bria ya ka ba POE kumno ba ki longiing longsem ki bha ki miat kumno ki roi ki par but kumno ba ki longiing longsem ki yo diang ye ka jingker khu na ublay namar ba ka don ka ere ka bari hagata ka longiing longsem ye ka ba kikile bahkan ni ka pon mentang kwa ban ye kren bat pi leng ba ka khtin ka jong blay ban pen shai she pi ne ban hi kai ya pi kumno ba ki longiing longsem kin long ki bit ki ba biang kumno kin long ki bala kerkhu tading ta ngasngo ka ni ka por ka bamenta lada pi dei ki ba dang shu ya Nongkhryiem lada pi dang shu sedang bantai ya ka longiing ka jong pi lani don na preng jong piru ki bala ya Nongkhryiem la kham slem pi don ki kon ki kti henry teng teng pilingo balai ba ka yeng kam biang kam bet balai ba ka don tang ka jinghiran ka jingduna ka jinggerdo agi longiing ki longsem tadei ta ka ni ka singi ka kwa ban hikai pi na ka ktien ka jong blai kumno ban yo ai ka longiing ka longsem ka ba job ka longiing ka longsem ka ba phu ka ba ping bat ka longiing ka longsem ka bala kerkhu tading ta ka don bet ka but bari lene ka ta ka jinglong bari ha ka longiing ka longsem ban yo ba ka longiing kan long shisha ka longiing ka bala kerkhu ka babel ki thu ingi ladang i puli na ka ktien ka jong blai no ecclesiastes ni long basaw kini record ka ba kendai ka ongum ni la ka ba arngut ban ye ka ba wei brio namar kidon ka nong babha ye ka jing trai chongki la ka ba arngut ban ya ka ba wei brio namar kidon ka nong babha ye ka jing trai ka jongki ka ba mot ublay na do ning kong shim labu tang ye brio re ublay ong ka babha bangan bu yu brio ka nong ya rap na ka banta jong o ya ka bangan pelong ya ka brio ka tengah ka jong o perkumta ka babel ki thu ingi ulapen thia ya u adam yo ka jing yo thia ka ba lengai hangta lapin yo thia ngai lengai u ba nang ta kain la sei ya ka brio na ka ingkrung ka jong u but de hangta bo blay u bo yo adam but ya ka ne ka em but kini ki arngot am ki de ki ba blay la design ya ka ba kin yo ya ka jingker khu tading ta ublay shim labu tang yu adam ni tang ya kem reyu adam bat ya kem ubrio bat ka brio bang ni ka ong la ka ba arngut ban ya ka ba wei brio namar ki don ka nong babha ya ka jing trai ka jongki pakani ka di ka secret hang ni am kani ka di ka jing long beri ne ka jing le ka beri am ya ka ba haba arngut am ki long ka wei ka jing mot haba ki don ka wei ka jing perkhat haba ki don ka wei ka mensiam haba ki perkhat lang kia menjur lang ye ki baro balada ki de ban ye disagree ru ki disagree lang ye kata re ba ki agree ki ba ya menjur lang ba kata ki ba kim de ban menjur ki me menjur bat kata am kawan ra ye kalong yeng am ka ba itnat hado kata kalong yeng ka ba job hado kata badeng ta da ubreu ba ka breu ki de jingmut lada tengah ba ka tengah ki de jingmut hagi ek baro fitep nam ba ka don kanong hagata ka jing trai ka jongki baga don shisha kata ka jing yo nong bat ya kata ka jing phu jing ping hagata ki ek baro baki kile tak da phiap ban long bet ki best couple phiap ban ya eat iwe phiap ban ya su thu iwe wa jule ki bari wa jule ki ba shum na dien na ne bon shule rai hi bon shule hi the phile am tam kanom long shin shinoro tading ta ka babel ka kren sha ya kata la ka ba arngut ban ya ka wei preu namar ba ka don ka nong babha ya ka jing trai ka jongki namar ladaki kin ur uwe un khli yaw lo lok hen recorded yu taw bo mor we habo ur bo dan mano ba khli u ka bomot lada don tang mar we lada ur la ban kelon la bo nu ha bang ta bo dan ba khli un ha ba don arngut lada bakla we la kom pen bet ni we lada duna we la kom pendap no we ba kata am ha ka jingya teilang ya ka yeng ka sem ha ka jingya Nongkhryiem am lada don arngut shisha lada ukurem ukum bakla kan ka tengah ka em long phi pagi khot le nong kom to balada ka tengah ka bakla se pagi khon ro mo wi ai jingmot lang ya pen yang lang ya pen i lang bat haba ya dei jingmot am kata ka long yeng long sam am ka dei lupa ka long yeng long sam ka ba job
Kata ka longiing longsem kalau day lupa ka longiing longsem ka bala kerku. Mdan ego, mdan kata ka jing sngo bahe, mdan kata ka jing sngo hangamai. Ka lok ru ka biang bai, ulok biang bai. Bomdan bas ngohe we tenteng ulok unyo benya kan ka tengah lesi kan ni ka di kawan ing ka baduk. Nene ka lesi kam nang kam start lesi kam dan jam ulok unyo benya ka lok. La vinyo kum ta dei jikim chu fi dei la kordet sisa. La vinyo kum ta jikim chu fi am. Hakaba khaduk pin sa marway be tak da hawa fil ashim ne ga brio na do neng kong pide ben pediang ka kum ba ka kalong ba kum chu ya piru ki kin thai haba pediang ni brio am kamot pi pediang u kum ba u long la da pi bit pi biang ne fi nang fi start pi hak ban yo ya u kum u dei u ta u inkrong jong fi u dei u ta ba e jong pi ba kam nam dei ben ka ta ke ego le ne ka ta ka jing so kraw we Andai banyak perut iwe ya ka bangi ya sutu lang iwe ya ka bangi ya tei lang banyak perkat lang ya menjur lang ige baro bangala I kata through experience ba bon ba ki couples haba ki dating mot ngayu I ba try ka kta ka jongki ka yo ka kot ka jongki ka biang ba hoi la da ha ka basdang galong bi ka barit le se galong ka bam I don I hindre haba ki try lang haba ki menjur lang haba ki bet lang I ka jingker khu ka jong blai ha ka ta ka long yeng ka long sem baga Bible ka ong hang ni palada armut ki athia lang tigis at Henry kumno way bre ula ban saat. Pi habadon arngot kadon ka jing saat. War haba kreat ru kadon ka jing saat haba yatia lang arngot. Bagani kam dei tang besya thia shit nga Henry kadai ka ba ya dei jing mut ka ba yatia lang ka ba pen saat lang iway da tha ka men sim ini iway in pen ram ya kata ka men sim. Lani iway da tha ita iway in ang pen saat pen ram ya men sim mar teng teng ka jing linti kadon ka jing do men sim kadon ka jing ya mo ka jing her men sim. Henry haba duna iway saat iway haba kreat iway mtaken la pen saat iway bakata ka ka jing shisha na ka ktien ka jong blay banga aingo shisha yo blay baga na ka ktien ka jong blay ka ongkom ta balada phia thia lang arngot phia dei jing mot arngot bat haba phia long lang ka way ka jing mot phi I bet bakata ka yeng ka don ka jing ram ka don ka jing plo ka don ka jing itanat what ha ka jing shakri blay ro tadeng ta lada way ja men sim kani ka lok ka duai ka ai men sim in lok ubam don ding uni so yo ding bet ulan ka tengah makana la tengah udi shakri ublai kani ka tengah ka ba kin ja per thail ne ka ba kin ja do la uni tengah si shau de ubas a ubarham kani ka brio ka de ka ba dai tha la uni duai ai ka ktien ulong ubrio brio blai si sha kani ka brio ka ba dai tha ro em stang ka no kalas a ba stang kum no kan shit kan ram bat ka yeng hi bar ka wai kin shakri utrai ba ka babel ka ong hang ni balada uno ubri un job no yauta uba marway arngot kin yang yale yauta bat yautlai uba lai buat amla ban pendekut shen piang ni ka ong balada piele iwe lada itai we idon lang kamut pimla ban penram ki arngot te namar ka babel ka klan shay ka ta kong marway la ban be shi hajar re arngot shi po hajar ong ka ktien ka jomblay tadeng tam habadon arngot la ban le yaki eki bakraw la ban achieve ru yaki eki bakraw habadon arngot une utlai ubalai buat kani ka kran bauta ubalai ude Jesus Christ kan ubadan hapdeng jong kata ka jing Nongkhryiem ke jong fi la utrai udan utlai ubalai buat udan hapdeng kani ka longiing ka longsem ke jong fi pin I ba yam longiing ka longsem ke jong fi ki khon ki kti ke jong fi ru kin long ki bakot ki bakhia ha ka man sem ka jimut perkat haki eki barong in I ba ke jing ai ke jong blai ke jing snai ke jong blai ya ka traun kerku ya ka ta long yeng ke jong fi tadeng ta kwa aban ong fi ka ne ka sngi ka ba to ai ba fin de ban sngorem la da I lok jong fi pen bet ya fi la ne mo la da I kurim jong fi ai jingmot ya fi pim de ban ka ne ka bet ne ka kam tip shim ye ke jingmot shim ya ka ta ka jing ai idea ma tadeng ta ya menjur lang ya bet lang ya perkat lang ba fin I marway tang shajar re arngot te shipo hajar pinyu itat ya ka ka jingker khu ka ba shipo hajar sha ka jong blai ha ka yeng ke jong phi tane ka pon kwa ban duai nam ta ki long yeng ki long sem dan peng jong phi bi shu tharai sneu bi ka lok ka jong phi ne phi ru shu tharai sneu bi lok jong phi kam ju don ke jing ya kren kam ju don ka ta ka jing ya perkhat ike shu la miet stang ka mobile shu la miet stang ki kam kai jo ka per thai mdan planning mdan mdan perkhat future mdan ke shu ulok teng shu ong bi Aisha tang kata lakut usyukuran bi tangi ke jingnon kam re kam dan ka conversation kam dan ke jinga tei kam dan ke jinga slot kam dan ka taka por ban yakran ke ba de yang tam ka feel ka long yeng tadeng ta ba la da filong kom tam
kala ka mot no fin I ba ka jing im jong pi kan ba ka jing im jong pi kan suk ka jing im jong pi long bla kerku da finang ban I ya kan ka tengah ka jong fi bat ka babel ka kran ni ka ta kumo kresu I ka balang dei ma pir ban I ya kan ka tengah ka jong fi da fi I ka tengah ka jong fi am 10% am ka tengah kan I fi 10%. Ngawang ya kata, mendai tak 10% utralu I ya ka tengah ka ya ka kurem 10%. Badeng ta baka ni ka tengah na mar baka yo jing I ka roi ka ta ka jing I baka iPad ya tengah jong ka lalu pi ai ya ka ni ka tengah da ka jing susi jing kuslai ka ni ka tengah ro em stang ka no kala thai ya fi stang ka no kala angya ya fi mano bala ban ya sha mano bala ban shu long sa kum ta ka jing embre am ka kala be ta pi ai da ka basniu pi ai da ka basniu tang da ka ta ka basniu tang da ka thang em pin sa yo kala da ka thang ta ka nyo I ti ki boro wanum pelang lupai ke jing jar ka jing em ta ai bi ka ba le bi ka ba ya man jur lang ya it bin tu long be shi jing what shi man si pin yo I bet ki baro blay una kerku una pedroi ya kalong ye kalong sem ka jong fi ta nei ta fin I ki kun je fi biang la ka biang we fin I ki kiu la ka kiu da ka jinga ka jong blay na mar la dan ta lai ba lai bot u belong with Jesus Christ fin I bet ya ka jiker ku kalong ye kalong sem je fi ta ska ba I'm seeing fi ni ka por ka ba men ta ma te la da don na prin fi piston lep no ngi pa ba shong marwe nga kwa ba no fi la shong marwe lok la E pi ka tam la le en rei to ai fin dong lok but o Jesus Christ pin ya kren but o fin ya slok but o but ya ka fin I o fin shikri o pin I bet bo trai o ni rap bet ya pi la da pilong tang ka riu kan thai ni pilong tang to riu rang ba wala e no ka tanga jong fi ngam tep le se ka la ban long kom tar on rei pi wanom ki jing mut ni stai hen rei to ai ba fin pet show trai pin nget show trai pin shikri show trai o trai la le e ba ka phatam da ka jim jo fi ox lai ki ke ru wang o Jesus ngin de wai ni ka por ka ba man ta try ngo ime ko pa ne ka khobor ne ka ski ka ba man ta ko try ma ai ta ki khon ki jong me try si sha kini ki khon jama abe kini eat be try kini ki shi angot a blake shi tanga shi gore ma blake in long ki ba bu ye man en kong tau tlai ba lai bo try men dan ha pedeng jong ni ki jing day blai ba ngai try ba kam dan ka ta ka jing pen he kam dan ka ta ka jing sarong kam dan ka ta ka jing thrai snew han re ha ki long shi jing mot trai I ka long yeng kan roi kan man bha kan sai so ini I ko kan trai ka jing bha ka jong me lor jong ki ko trai kan ka jing hem kan ka jing plo kan dan ko kan trai si sha ka jing sngo tanat ka jing sngo bang ha ka ta ka long yeng ka long sam jing ni kon jing nga duai nga da kar khui fi kong nga duai kar khui fi ba kalano kong kalano ba ani ka por ai ba pi sngo ktin jong blai tong nget no ka ktin ka jong blai pagade ka ta ai ba ki arngot pinilong arngot ki be dei jingmot na maram de dei jingmot phim la ba nya ya lang nga duai bu traun ai fi ka we ka jingmot ai fi ka we ka men sim ha ki ke baro ba pin rai lang pin bet lang ba nga nget bu traun kar khu fi ha ka kerteng u Jesus nga duai nga kar khu ke nya ka long ye ka long sam ki hun ki jo fi baro na dom da ka sngi ka teng Jesus amen but amen try kar khu fi in sai sem pat la shai ka sngi blame da ka borom ju amen